Haka keteng ka batiang tam ka badan bor ka jong ujis Chris bo dry ubolong unong penim unong suspa ujonga ujong pi. Ngai kuble bat nga priang subhai pi baro siya kani ka channel Kasi Gospel Media. Ka kubor ka banga kwa abang sam hak ni kapor kalong. Hatu ngide ban mani ya ki angel kirukuit baro kirukuit kala banlong u Petros ka Mary ka bakiong ka Maria bat kumtar terter. Balai banga kwa ban kata ya gani subjek namar bang gidang syedap bani puli ka kitab jingpumpau ka wei hadin ka wei kalanong ngilai poi sya kalanong ka bakat khandai jingpumpau kalanong bakat khandai ka dekat ka basipo labatai hangni ba u Yohanes unong yu ipau obolong usenran jong ujus Chris ulangu ula dem ban mani ya uni u angel u bala ai jing shai uni u angel ula maham u ong kumni do sumar me wale ya kata ngalong upara syakri jomi hoi Hebrew kalanong kabankong kadekot bakasau kabatai baki angel kilong kum kita ki mesim ki ba ya syakri lang ya kakam kajong ublay Hebrew kalanong bankong kadekot kabanriu kabatai wat ki angeru kidei ban mani ya ublay baem kidei ban mani ya u Jesus Christ Kolosai kalanong kabaar kadekot kabakat pra u apostol Paul u ai kajing maham bangim dei ban mani ya ki angel kat bamon ban mani ya ki lanu kamdei Henry kalong kajing ma pat ya ki kristan ki katu kat ni kibabu ia ki statue u Jisu ka Mary u Petros ki pup hapo ia mani barkham tame ki statue jong ki angel ha kaba ki dangu da damlang yaki kadba ki ngu yaki we ki statue ha ki jing mani Exodus kolonong ba arpo ke dekat ke basa bar ke basan kadei ke jing maham kaba ublay ukuran lengba isipho hukum ka baar ya kaba kani ka hukum laweng da kabalang Katolik kani ka hukum ka ongkom ni men om thau blay thau yeladi kabamut ban thau statue yeladi lemni ya kadur jong ka eru kabaran habneng shajrong kala banlong kadur ka jingmudur ya ki angel kala banlong ya kadur jong ublay kala banlong kadur jong kinu kimet beneng lemni haka khndo shapo lemni haka hapo ka khndo men dem yaki ublay sha bangin ngu ngendam yaki bando ban syakri yakum kini ki statue bat ka Bible ka ong men dem yaki lemni syakri yaki nabanga utrai ublay jome ngalong ublay uba thutshan uba punwan ya kajing palat kikpa haki khun hadu kabalai bat kabasa pateng benriu jong kiba isi yanga ka kitab uisia kalanong basaw puar ka dekat ka bapra ngalong utrai kata kalong ka kerteng jonga ti yala ka burom ngan ai lengba gini ka statue ublay umpa bay ka burom ka jong u on shimno lengba kini ki statue ya ka jingiro ya ublay umpa ban shimno ban bujili da kini hikam ki apostol kalanom bakatnyo ka dekat ka ba arpo kunai ti habang ilong ki khun ki siu jong ublay omde yangi ban mut baka jinglong blay kalong srim ya ka kser lani ya ka rupa lani ya umau balap pelongdur da ka kam start bat ka but jong ubriu kamde yangi ban mudur bau blay ulong kumni bau Jisu ulong kumni bangin thau ya kini ki baro Leviticus kalanong ba arpon griu ka dekat ka banakong sashi sin ublay ai ka jing maham bangim day ban thau ya kini ki durblay ki balasan bala thau ha umau bat kumta teter ublay umkwaru yangi bangin penyang yakan kanu kadur benrio kadur ke jong u Petros kadur ke jong
ka Mary, ka Maria, u Joseph, u Jisu, bat kumta terter. Kalong kejengma ki Kristan, kum mengelaong nadu meni. Kidon ki Kristan ki babu ya kidur u Jisu. Hapo ki ying ki sem jo ki khamtam e hapo ki ying mani bat kidamani yaki. Don na pring kini kidur. Kidai kidur jong ki aktor kiba akflem. U Robert Powell u bolong way na kita ki aktor kiba pau bha u balaak ha ka movie Jesus of Nazareth u ong kumni. Ngan om man thaj ban ong bat ngan yai ban yakani sya ka perthai nadu sya jak na spa nyo phonyo nadu kani kesnem. Ngamde u Jesus Christ ngadai tang u aktor bat u nongle danda jong kabilat. Nglathaj ban yayo i kidur jonga balabu hakijaka jong ki ying mani bat ki we kijaka na kabanta ban mani ho yakani gadur ki babun ki Kristan ka balang Katolik ki jubu bakla omde tang yo new aktor ho uniu aktor upla bat om shishu ngadai tang unong penmi film na kabanta ban kamai jakpo tangi gidur jonga bat mani tangnya ublay ha kajing sisa ngadai tang u aktor u Jisu dei utrai. Kiladan hadu palat khat anut ki aktor ki balaak kum u Jisu ha ki film baper. Kei ka ba ngakwa ban ong kani gede kadur ka bapau bha ka bajudon ha ki ying mani ka balang Katolik ha ki ying ki sem joki kani kadur kadai jong uni u aktor Walter M. Bami. Kaloro ka jingma bakrai ki Kristan ke babu i ki statue Jisu ka Mary bat khantam ki bamani bat duai lengba ka Mary ka baki ong ka Maria. Ka balong tang Gabriel wala kalapun ya unong peneum unong suspa ubolong u Jesus Christ. Kikam ki apostol kalanong basipo ka dekat ka baapsan bat apon rio kawe genuksa kaba ngakwa ban kdo u Cornelius u belong uwe na ki sipai urang ba sipai u bapau jong karum u bala ngej hau blay u baim u bala kwa batip shishu ya ka gospel ka baim ban pelengkot ya ka jingi tu khana haba ulai syam ya u Petros u bawan haying jong u la lej bantan ya u bat ula dem krup haki kejat jong u bat ula mani ya u Petros Henry u Petros ula peniang pat ya u udoong to yang jot ngahiru ngalong ubrio nang ta kawai kinuksa ki kam ki apostol kolono makat saw ka dekat ka bakat we bat ka bakat al ban pelengkot ya ka jingi tu khana bakini ki pajba jong ka Listra kiloi i ya ka ba upol ula penkia ya ubrio uberko kila penjami la kaktien kidaong kiblay kila waniher hangi hakadur ubrio ban pelengkot ya kejingi tu khana kila sedang ban ai kejingknya ban mani ya upol bat ya u Barnabas kadekha bakha saw long ba kini ki anut u Barnabas bat upol kilakat ila kejengkup bat kila irsit kensan hapdeng uta upajba kida perta kadekha bakasan kida ongru korang ba balai pili yakini ki ekeru ngiru ngidai tang kibri ki bakum pihi bat ngia thu khana babha phi ba pen phaino nakini ki jingmani thala sha ublay baim ubala thaw ya gabeneng badi ka khndo badi ka duriao badia ki eke baro ki badan haki genmau ba ubriu ya ubriu umla banmani ubriu ya uno urukut ya kanu karikut umla banmani dalale wat ya ki angelru ki balang kham halor ban yangi ukun menriu nyemla banmani yaki jimpa pau kelonong ba ar ke dekat ke ba pra bat ke ba khandai hakasien ke ba ar u Yohanes ulamani ban ngu bandam yau angel ngalhap dem ban mani ha khmat ki kejat uta angel ubla pen i hanga
ya kini kekeru kabomot ubalak pensuthu ubalak penpau hau Yohanes ban suthu ye kita kejing itu pau baro ha kapashi ti uloong hanga to smar me wale ye kata nama ngalong upara syakri jomi barjong kita ke pramnge jomi kinong ni thulupa barjong kita ki baya sumar ya kiktin jogani ke kitab wa angel udoong komni to manidam ya ublay detang ublay ubayam uba unong bu unong thao unong panim unong suspa unong pentingan unong islok detang mau ubade hok banyo ya kajing mani ka gospel ka kum Yohanes kalanang basaw ka dikhat ka ba apulay ka komni kidi kintin ki ba ujisu ukran Henry kapor ka ja bat kalong mantaken haba kinong nya mani blay basisya kinya mani ya ukpa hakamensim bat hakabasisya hakamensim bat hakabasisya kabumod om na kita ki stasyo om na kita ki blade how om na kita ki dur Henry katkom kaktin kabaim ka jong blay kabalahika yangi bat ujisu ong shishu kumni na ba ukparu uwat ye kibakum kita ban mani yau ngangen baki khbor kilong kibashay tai bo blay on kurku ya pi ubipuwe na kabanta kabrom jong blay amen.